Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ya kata kidan gini ki utility certificate, ki utilization certificate. Dia kini managing committee aba ki ya kan ka pisa sya kini ki nohikai baper ki hapan pa sign ru ya ki ya kata ka utility certificate. Dia kat ba ka kumbang ong hatu sin mo kumbang ala penrap. Ngamla ban keren na menta baro kinohikai na menta ka experience jong baro kinohikai bat ngam don ru ha kata ka school ka bagi don yasi gidan kiba ki managing committee ki khamle kumni kumtai khamle sutia kumni kumtai mo kata kala bandan dei kum ka managing committee jongi hi ngai i ba kumno ngali ni kong ngam tip ru bangade ad hoc ni kong ai sulet yang tu ngai kadan ka puas balat ngalet na mangam da kham sutu thani gini gi ai menchwa dingalet ngayo kata ka salary ka ba 400,000 dia hadian ba kut ngahap man sign ha kata ka utility certificate yang tu utility certificate ngai igen bakadan kerteng jonga dan arpsa wajar barap sign itu ti kum ta ngai igi kerteng jong ki wairu ki hikai ki bai hikai lang banga tinga kli ki balai kani hap sign kai kani utility certificate kaya ai ti kitu kit sabatai kan oh bakadai kum ni kadai kum tai ti ha school jongi kita ngin hikai ki basign ya katu kiyo kum tu hi kum bakalong ti ye ki wi ki school ngimla bantep kita ki school ki shim kum no nakata daw ngamla ban kren na bentajong baro ki skol bal ada don kumita ki skol du ka sarkar ngasngau kan sa simkia ya kata na hala ka jong hi ka jing snu tu jong ka kan sa simkia ya kata bakan sa penya chakmat ya kam ngamla ban tip than namar ba ngamla ban batai than du bakan le tama ka sarkar kartung ka jing ekran hatu sin du menya ban ekran sarkar ki amba ken sahaban simkia bakin pedu kumpip kumbapi media ka sarkar ka kran bis pangkam managing committee ngatrai ba ka sarkar ka sakhot ye ki managing committee banyak kran